Ban kynmaw burom ïa ka jingnoh synñiang jong u Subhash Chandra Bose sha ka jingïakhun ba ka ri kan ïoh ïa ka jinglaitluid, ha ka la Sngi U Blei jong ka taïew, ka Meghalaya Hindu Mission ka la rakhe ïa ka lyngkhuh sngi kha kaba 126 jong u, bad la plie paidbah ruh ïa u mot sahnam jong une u riewkhraw jong ka ri. La rakhe ïa ka sngi kha jong u Subhash Chandra Bose ha kylleng ki bynta jong ka jylla, hynrei kaba kham shongkun hi ka dei ka jingrakhe kaba la pynlong da ka Meghalaya Hindu Mission ha Mawprem. Ïa une u mot sahnam jong u Bose la plie da u Secretary Maharaj ka Ramakrishna Mission, u Swami Hitakamananda, ryngkat bad u MLA barim ka Mawprem u Manas Chowdhury, u MDC ka Jaïaw Mawprem u Bah Paul Lyngdoh, ki nongïalam jong ka MHU bad kiwei kiwei. La pynlong ïa kane ka jingrakhe ban kynmaw burom ïa ka jingnoh synñiang bad ka jinglen lade u Subhash Chandra Bose na ka bynta ka jingïaleh ban pynïoh jinglaitluid ïa ka ri, bad khamtam eh ban kynmaw burom ba une u riewkhraw ka ri u la wan ruh ban ïuh kjat ha ka nongbah Shillong ha ka snem 1938. Ki nongkren ha kane ka jingïalang ki la pyrto ïa ki kam shlur jong u Bose ba u dei uwei na ki riewkhraw ka ri, u nongsaiñ hima bad u nongïaleh laitluid, bad ki la kyntu ïa ki paidbah khamtam eh ïa ki samla ba ki dei ban burom bad ban bud ïa ki dien jat bad ïa ki nuksa babha na une u khlawait ka ri, bad ba kin don ruh ïa ka mynsiem ïeit ri.